Kubor nagaslem jong unongsan Hima. Kakong Ampareen lingdo kum ka kertong election MP jong ka NPP na Shillong menta kasini kalai pau tarik unai wing arhajar arpulai kala lumi ki Nongïalam ki Nongkitkam ke NPP na Jaiñtia Hills on pan jingkershan na kamenta ka election MP ke Bansawan. Ya kani gajing ya kendo lapun long ha hall jong ka State Convention Center Shillong. Ha kani gajing ya lang laya don lang ki MLA na Jaiñtia Hills uba sniaw bahalang dhar ba coming one umbon ba wailat mi ki Shilla kakong Santa Mary Shilla lambat baro ki MDC ki NPP pat ki Nongïalam. Ngingiwan nakalongyeng kabo pau lahi kay ni habawan kajing terwa yen joy wat kan randin tray bahaya la kajong kakam sngau tho yaki constituencies paro lai kun riu tali bat yele kat bala bat bekeu yaki na kapok ilong kiman hakanu kanu kapor nga aingo ya kapati NPP bakas ngau ngaladay kata kenong yale kabala i kabala tip kabala nang bat ngan ong yepi kinong song snong jong ka Jaiñtia Hills ngan sayo kejat iwei pa iwei isnong hakini ki kindet banai ki banwan what are the tin ya kata ka jingshim ti jonga ya kani kakam tangban pendep rukom ngan yale ban job henry ngamla ban job klem ke jingyaram ke jongpi nang ni ke ai ka ba pinra shakishnong kitau kalong ka ba simple let shakinong shong snong jongpi bat ya thu ya kana yaki bangalalong kabala penkre bangan shakri yapi haka jinglong MP banya sad ya ka hok ka jongpi banya kren ya ki issues ki jongpi bat ban pani da ka balam lenti na ka da ka jingba ban pet baya ki jingduna ki jongi ki jirwat jong ka jella ka jongi ka Delhi ka dai ban skam ngan persang kat bala bangan penbit penbiang yapi banginom ya pat epra bahabang ya pat epra ngilong kiban du nong kane ka jing du nong kamkut tang ha ka juk jong pi jonga henrei kan kta ru kan kta jur ya ki juk kiban wan nang ni shakman nga IT ya ladi hapi to monlem mapi baro ban kershan ya kapati NPP kapati NPP kamday kapati kapakiong kababangsap kadaw mapi nga kano kaparti kapalalam kmat akano kano kasorkar kapaklem siya kano ya kabangsap ka NPP kamday tangjong ki jat penriu tangjong kaway kabenta jong ka state ka jongi nga day kakhon kasi karapaka ngadon ha kani kapati namar ngadon ka jingyan bangila banlam syakman lada kiwei ki jat penriu haki state shani shalam mingi kila ban ya teli balai mangi ngimla ka jingnot ban let ko boong ki leaders ki jongi nakaway ka chaka shakaway ka chaka nakaway ka office shakaway ka office ban bodin ya ki jingdawa jongpi hakmat ki babun ki jingdawa ngatip baka don kata ka jing artatin jong katu katni ki political parties ki bayale ban penkala politics ya ka jing kershan jong batba ya ka party ki jongi nget nga ladang ong yepi ka NPP
Kadon yala kajong kanongrim. Kamday kajing shisha. Baka NPP kanday kanyang kongo jong ka BJP. Ngilapan sa Delhi. Bon sin hakibabon kikep, hakibabon kirukom. Bapimbet bat nginom siya yapi. Banyon yang ikiritpat. Ngin ya teli kawai. Habang apai kemat syarti Shagaru Hills. Kajing itenat ya kajing ya teli kipat ba. Ngatrang banlong ke Nongïalam. Kaban la ban penteli ya pi baro inong sosno. Ngan persyang bat ngan simkia ya kani kakam. Kilet batai kinong sosno. Bakatai kawai kalong kumi. Ladapi penjok kantre shitom. Hakisngi ki bangawan shigidong ki shnong ki jongpi. Ngam dadon kam ya kata kajing ai sentil. Ngam dadon kam ya kata kajing buram jongpi yang Henry mi na laki jongki yeng ban senran yang hakapor bangayan nakaway ka shnong syakaway ka shnong. Ngan bu ya kata katong ban at dway bo ublay un ay nga kabor perkat kabor met bat ka jingtray shitrehem banganong pensap ya ka jingkersyan ka jongpi kayeng kasem ka jonga ngin priang snobhay pi ngin yale kat pala pani kendo pi om tang shisin lano reng ngin wan bat ngin pet ya ki jingdon kam ki jingdawa ki issues ki jongpi hai ni por ngamdon shibon ban om nga aya pi tang ki kantin kublay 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 kublay